Ki pajba nong song sinong jong kari Israel. Ki lami pajba kumbalai lak ngut tam iye. Ban penrem ya kajingle jong kileno Hamas. Bat kila ongru kajimi jongi ngimi kum kiriu pajba. Ki ban ya karali ke bajajai. Ban penlong ya karali ke bajajai. Om kum kileno Hamas. Ki badami ha kinu ki benta. Kim syam lapan idur henrei kilaka dur kman. Bat kila ongru ba ki penrem jur ya kajingle jong kileno Hamas. Namar kileno Hamas. Kilale ya ke ai ka balong persya ya ka hok long briu man briu. Kam tam kileno Hamas. Kijule ya ki kam pentrim. Lani ra bor bat. Le don bor ya kiriu kentai. Nalor ba kile klem akor da kajing le don bor jongki ya kiriu kentai. Bat kila penyap ru. Bat kilong bangi penrem jur ya ki kam boman ki jongki. Ki pajba ki balami lai lak ngun. Ban penrem ya kileno Hamas. Kilami da ka bajar-jar bat da ka bajajai. Ban dawa. Ban pelaino ya ki briu ki bala rabor da kileno Hamas. Ki sipai IDF jong kari Israel kilai kun tenge hadu kata-kata. Ban yele persya ya kileno Hamas ki bedon hapo Gaza Stream. Bat kileno Hamas kila du borno ha ka jing ter tenge jong ki sipai IDF ka Israel. Nolor katma ka bala ter tenge harang keu. Ki sipai IDF kila sedang ban rung ru sa ki tunnel beper. Ki bedon hadu sanspa kilometer tam iye. Bat ki pajba ki balami lailak ngut. Kiloong ha katei karali. Ba kajingra jong kileno Hamas ya kitei kibriu jongki. Da kajing buri ha po jong ki krem tunnel. Kalong ka ba persya ya ka hok long briu man briu. Kam tam ki basyara bor. Ki kentup lang ya ki kelung. Ki badang ha po kalai senem kerta. Bat ki temen ki balapalat ya ka senem. Ki ba om sem lai hapsu bandang pensitom yuki. Ki nong yai rali kiloong ru. Ba kajing yai rali ke jongki. Kadai bej ha pedeng ka besit besai. Bat da ka bajar-jar. Henrei bunsin kileno Hamas. Da kimi sabar kidaka ela ki jong kidur keman. Kini ki pajba ha karali ki layar wairu ya kajing ruai ikri jong kari Israel. Kahari ba. Kata kajing ruai ke baki ruai. Kadai kajing ruai. National anthem jong ka Israel. Kila ruai ru ha Washington. Kani karali ke baki lapan long. Kadai ru kum si benta ban pen isya ke pertai. Ya kajing perem jong ki ya kileno Hamas. Ba kileno Hamas namar kila jurak bor bat bor. Bat le ru ya ki kampen trim persya ya ki. Bat kila dawa bek ban pelaj no ya baro ki bala syarak bor sya Gaza. Ki sipai IDF jong ka Israel hadin ba kilayo ban kurup no ya ka hospital Ranchisi Children ka badon hapo Gaza. Bat kila lapru ya ka jakarung capo tunnel ha kani ke hospital. Bat kila sedang ru ban buddin ya ka tei ka tunnel. Di menta kim syam laya kuncu ya ka tma tang hapo rengkeu. Henrei kila ikun sa hapo tunnel. Kini ki tunnel balasna da kileno Hamas ha ki benta jong ka Gaza. Kila don hadu sanspa kilometer tam iye. Wat lada kalong ke bae ya ki sipai IDF jong ka Israel ban pan pralut ya ka tunnel. Henrei ilai kun teng pat ban yo rung lut ha baro ki benta jong ki tunnel. Wat la ki sipai IDF ki don ki besam jing ban rung sepo jong ka tei ka tunnel. Henrei leng ba ka jing yarap jong ki robot bat ki drone ban penrung sya ki benta jong ka tei ka tunnel. Kala pensuk ya ki sipai. Wat la kileno Hamas kim syam lakwa ban pelaj no ya katei ka Al Shifa Hospital. Ka badai ka pedeng jong ka kedem jong ki. Namar ya baro ki tunnel network kadai leng ba na kane ka hospital. Katkum ki kubor balapa da ki sipai IDF ke Israel. Ki sipai IDF habapoi ki jingyaram na ki wei ki jaka sya kane ka hospital. Ki sipai Israel kila simti ya katei ka jingyaram ban pen poi hok sya ki briu ki badon kam ya katei ka jingyaram om sya kileno Hamas. Namar ka jing suba jong ki sipai IDF ka Israel. Ba ki nong penya jong katei ka hospital ru kidai hi ki dikot jong kileno Hamas. Kat ba ki sipai IDF kim patyo ban kurup ya kane ka hospital. Ki khen ba ka jing jok tma ya kileno Hamas kampat urlong satia. Wat la kileno Hamas kim syam la ailat bat kim mi tedot na kane ka hospital. Henrei unong aitin jong ki sipai IDF ka Israel. Uloong ba kila depa bat aitin ya ki pajba bakin kenria no na katei ka hospital. Yo ba kin suyap na kajing kruit jong ki sipai Israel. Namar kajing yele kadai. Manlap ya ki tunnel ki balapan nyaso leng ba kani ke hospital. Bat kiwe ki benta. Wat la ki sipai IDF jong ka Israel kilayo ban kini no ya ka parliament building jong ki leno Hamas. Jong ka Palestine Authority. Henrei ka thong ka bakibu. Ban lap lut ya ki jaka trekam jong ki leno Hamas. Bat laong susu. Ba ki sipai jong ka Israel kin sapha ya ki sipai komando ki bala Kre pentebit kerpang ban kerwit no ya katei ke hospital. Klem da pen mensau pat ya ki pajba.
Bat kini le kat bala kat bakidon la kabor. Laong unong aikin jong ki sipai IDF ke Israel. Kublai sibun ngin sai sempat haki video.